nongrim juga parti kadi kita ke jinglai pen snow thu ke jingi bagi pajba kila yo hiban kem jingmut ban mentangi suku abanwan ban pen scam susu ya kata ni wanang ni ngim dadon kam ban pan ke jingker syana pina man ngitip pila depan kersyam lupa pila snow try lupa don bundu gibang ke parti pra la kam campaign kan job ngitip ya kata ni snow thu shai mengi sarong ringi snow shnai hakata ke jingker shan ke scam jong ki pajba Henry jingalang gi bakum kini ni ko apa kata ke jing snow thu ke jong pi halor kanong rim kanang ngam sisu ringkat bat ngi kinong sandur nama don tang kindiat kinong elam ki bas sandur ya kanong rim jong parti kani ka bang ko ban pen pau kani ka po kindiat ni don kum kinong elam ki ban sandur ya kata kanong rim jong parti Henry tang kindiat mangi kinong elam kiba sandur ngenum la pat ban pen orlong ya ka jing angnot ka jingi ni don kam haga ta sinchar pat ba bangin ya wer le mikwe kiba ni tenrong lem dena kata ka daw ngin haban job MLA Khambon ni haban job MDC Khambon bangin bat ya ka bor sinchar kini kiba job KMDC KMLA lani KMP kinum la ban le try kli ya ka kam ka bakiman halaka jong kaman ki haban tray tik kat kum ka jing pnya joka parti kita ki nongrim ki ba upat ba ulo priang ki ba ki nongeram ki la sandur ri kita ki nongrim kim la ba ya light nangta today namar ka ta daw ni ko ba ki pai ba kin snow tho makani ka daw ka ba pelong ya bangan kersan halo kini ka nongrim bana banga pet ba kita ki nongelam ki nong sandur jong gani ka nongrim ki dang don tik ha ka ta nongrim ka ba ki la kren haba kila wan shingi pajba ka dei ka kamram jinga away ka way bangan ya kersyani kita ginong sandur ya kanong rim bat banum alat ya no pat ban pensniu dur ya kata kanong rim pikata ka jing snoto kade banang klan naga por syakapor kumbagalong hi kipat ba kila pen pau ya kata ngamong bakin pat pen pau ringa ko bakin kham snoto kham ha nomor kat banang ya linti kata ginang klan bat kata kat banang klan kata ginang persang ki por ki persang ingi ban pensutu bakla bat ru habangi klan ne si la ba bon ru kini wan ban pai kmat sugar boys of the people party la ban don buan da jing trang da donut bangla i shai ka linti ka ba itnat ka linti ka ba don jingerman ka ba habat ka jing perkhat ka jinga banwan ra ya sinshar ka khadar ka khoi la ban don pat ki wan ban yok kabu ngade yok tiket pranga job back yang ta bengi hapan start yang ta bengi hapan sian lada bakla mengi kinong alam lada bakla kar ko me perkhat lesi ki bakum kita ki Khambon bani orung hapo ka parti ka jing thmu ka nongrem ka jing sandoji ka long lene mentanga pe kai kini ki jingcha kini ki jela khamta hapo West Bengal hadin bagani ka BJP kala job kala sar lapang hangte po West Bengal kibabun ba kini ki MLA jong ka TMC kibla sinshar khat sansnem kini meta ki le rai ban ino ai ka party bat ban le rungo ban ye trei bat ka party BJP ka sinshar kai ki jekran menta ka jekran kalong bakini ki try kibla sandur kibla trei shitam nang daga BJP ban penorang ban pen trekam ki jing anu ki jongki menta ki ong lawan da kini menta la khamnya la bun pen ban kar kom perkhat jong ini ki nongalam hagni ka parti bat kalaban sniudur kar kom perkhat ko ji Dalam kata ni ko apa mabi ki pai ba pin smutu ya kar kom perkhat ka ba be ka ba shai ki jing bangi ong ba ka parti ka long halor ka ba mot kita ki jing tmu ki nongrim jong ka parti ki long halor yu MP halor yu MLA halor yu MDC bangi ko apa mabi ki pai ba kum kita ki nong pen klan jong ka parti pin smutu bangin shania ha ki nongelam ki barang scam ga jimot ki perkhat ki barang scam ga ta nongrim ka ba kila sandur bangin ai ga jing shan badru bangin shana haga jipnia jiginonglam o kala long shisha kumta ko mangala omene haga por bangi sei ya i Dr. Ricky don kibong te ka PPP ka I ticket i Dr. Ricky kat ke MP te haba tang haga MLA ri dang rem na umsning peni khonno manda ka MP pelim ailat no itu kham ibiang utu kelawan gum kata ka jingpen sngo nrengi ni raikot namangi i ha uni urang ba ya kata ka nongrim ka scam ka don kumangi ki para nongelam balaru job onnom syukur onum syekla onum kenria na kata ka lintia ka bangila produk kum kita kinong sandur ya kata ka nongrim bakal long shisha punta kipat ba kipangunut kipat ba kipangmet nomor uni unang ulayat bet ha
kasain perkhat jong ka party klem ya lai ringkat bat ni kum ka party barokaway kei jing kren kei jing talk kini ki baka party hi kala bu akmat bangin le yakini umdai ka jing perkhat shimet ka jong i bat mangi ke amli rung yem la banon ra ka jing perkhat shimet aga jing trikam nyawan ya thik ka kom ka jing batha ka jing alam juga party oh ka jing syakri ka jong Dr. Ricky Komutaun unong ya seng unong ya sanya ka party sandur ka party baik ta kanong rim kala penhun ni ki pat ba bat ngila nang yo shushu ya ka jing shan MDC election ngila job bat ngila kurup ya ka EC hapo ke HEDC bat ka por ka bangingi sei ya kini ki kerjong MDC hangi ngila i shisha bau pat ba ulas scam ka ta kanong rim ka jong ka party unong Christian pra umtip containation rang umtip buat yau kerteng jong kertong leni jong kertong hendai upet hang no don upra nama rabu iya gadur pra u iya kanong rim juga sinshar ka khadar ka bakhoy habu iya gadur pra u iya ka jing kermen nam ta jat benriu habu iya piu pra u iya ka jing ta nam ta jat benriu nam ta ki longdin ki mandir nakatara utap hau pra bat day nama tara pun jan baro kini ki MDC ki kimdei ki bala pau hak emlang salang kimdei ki bala jan benta ki bala telun bo upai ba hendai ki bala susai ke parti bo upai ba ulah penjok kanuksa hanong stoin nganai nong stoin le ka ja ka jingja ka ba compare 4 judan kot ki parti ki ban shime ka rai ka sinjam kumbangi lele bagata kalong bangi la wenno ya utau kortong bangi la deban penmana kiwi ki parti ki ong gani ka parti pra kala ile song shit bet kala ya rem mata nong stoy jayu ni sei uni kortong juris man yop nyao tang kendiat por shimla ban le lor wat sigi snong man tang man chupini tho nai krani ki jingere kam le tang man chupini tho don por mi olot rei prajar tam nama kata ki jing sane ka jong pai ba ai ba kata kan ye scam lalu pai ba ukar shane ka voice of the people party nama bu sngo tho e ka nongrim dai ken ban kershan tang hagawai election poi hagawai election kre ano kum kata lesi ka don ke jimbam pat sngo tho aga nongrim lara pila kershan ka MP hendai ka MDC fikri ano kapen pau bidang dan kamban snap ye jing pensai bakum kini kapen pau bidang dan kamban yo jing pen sngo tho khamha ya kata karukom perhat ka jupi ha sinshar ka khara but day kata kan ka bangi ni bu thong kom ka party banon ra e jingla husnam Arbu pra bangi da bu thong da jing slor ba da jing shane ka bas kamau play ubangi nget dei tamu u ba i ka tono ba i ka jimot ka jephat ka chongi la bandan na preng jongpi ki pat ba ki ba i pra andrila de don bon shongkai pasyau kumbatit bhayu ba arden kumba i thu ba pindang la banar ta ti na ka jinglong briu ndrei u play ba i ka tono ba i ka jimot jephat ji utip shai ke e bangi thmu na ta jike bagi jing ni bu thong bangin wanra e jingla da ga bangi bu thong ba kumno ni de ban job ka duna e laipo ar na ka laipun riu ndai na kan riu po laipo ar na ka laipun riu ni de ban job aga MLA election now snam ar bupra ka ta ga de ka thong ka ban ningkong ka ba jot ka ba e ndrei ka bangim don jing atin khanang bangi la ban pentalon ni ki kam ka kum ka jing ang nu ka jongi ko ki pai ba bi nama kita la pi ki pai ba pi smuto playing mentangala nang ham slutu shushu bananya jit banda naga voice of the people party namanya jit banga pek tang shu ba arden banga pek yu nunu priu ka party mrenga pek nga snow ya ha badi tangan ka nongrim shisha kapala ban lao ban lot ye ki jingkit ki jinge ki jingsir ki jingret men sim ki jinglinga ki jing argatien habangi pai shika lawi barabanga pek be kita kinong sandur kita ya tek ngadang don kambani kershang bani juangru ngaju pensai gani yo don ki bawa dau yo ngani ga kenau menswa hagapor bawa dalam election u barden uang ba pek pimdai ban it matla e ka party dai ban pek ru yo priu o menta palawan ong o pek ya ka party om yo priu kam dai kumta balai ngong wat it marla nama pilar jit you ka party na do ka sining kong da ka jing anut bagani ka party kan pendap dia kata ka jing kular hendai shipo snam ru kamja katsan snam ru kamja arpo snam ru kamja shwaban yap ru kamja nri shi it marla te kan ni long shanu dai nama tahu i doktor karamene ipen pau bishar yang ni na do arpo pra la bishem pila pa ka jinga lenti ka jingi kaya light na kata ka nongrem ka bangila clay bet no wa dengiru
Hato don kinangalam kiban pensyayu pat ba kumta. Hato don kinangalam kiban nut ban hikayu pat ba ban bretno iki tang hadin sans post nem la kim trei. Menagni pilai jet no mikmat kumno. Pensyong nongrim ke. Dei alor kanu nongrim. Babi pijit nong mikmat. Babi jet MLA MDC. Dei namar ba yok pisan. Dei namar ba di bahayeng bahasam ne. Dei namar ba yo bay kot bay slane dei namar bay yo bay toine dei namar ba ngapek ba uni uwan ban kular hangi bala dengan job mga ungan law yang ni jingkit ka bakhia ka jopi o kumadan ki party ki bela election hagani ka bela dak ki ba ong hagi jaka jet ingi namar ba kadon ka jingkhang ti du yong ngintang job mangi ngin wengno igani ka jingkhang ti du yong si posnam mentala jan poi ka takapor nei hadu mentau do yong ampalaban pli pat ba kat baka kai do yang ngesir kai yo kadi kata katau tila da pi plejit hanor kan nongrim ban pli no eu do yang redo menta 4 pli hato pinchu kershan mala pinchu bit mala katakan kadai ka bangingi kwa ya pi ba pen snotu ko ki pai ba namar kata katau ya mentahi pi pek pikmi shengi ki nongalam jongga party kebala klei ya pi yakini ki nongrim but gibarang yang scam kanong rim jong mai huping kumagalong moi kitu kibe hit jak HS PDP batang siu sembal sing la kende mensip ngai kumagalalit lang no sendan mau mai kamim syut te menta te kumno kengin she bot sa kata parti sing tang baong bangi sui jong mai hi kai ngimbeng ni pensyai ni pensnuto ndai bingi kan tho bam dei ketika kamram ji lemnangi pensyai lemnangi pensnuto kumnu ki pada kenang pat ban kenriano elwi na kata linti ka bam dei ko ki pada be changa ni wan na kata kata om tang hang ne po kasinong mawe nrengen lek keleng ban pensnuto ya ki pada bagi don kambalong ki pada nong jit ki basta bagian snotu baga bor ka syong hangi upai ba nila jukran persya ega bor pisa odon ki bajit no mikmat tang mar bigila yo jingarap hapning sitam ka sipa lani bigila yo pisa ka bor election o namar kata kamin sim ka babet kamin sim ka sngongo ni snow pap larangam tep yo ni ulai pisa nrenga kwa ban pen kan mau yipi lada ngi jit namar bangil yo pisa ngaju ong ye kini banan ye ong biang ngani ka por ka pamata kam dei ka jing jit ka dei ka jing shathi haba bila shathi kan mau pin hiar ka kerdan ha long briu man briu penum ne sho ka kerdan briu ka bau play ula po yengi nganget baro ki bedan ni nginget kumbang nganget bangi de ki jing thau ki ko dor ki jo play kumbang nganget mapiru pinget bangi de ki jing thau ki ko dor ki jo play ke ayu ni ubriu ukli ublay ukli kumno ublay uni ubriu ubasnutu uri jingtau joblay lada pipule ya kasam ka bapra kalanong henlap hangtu uni ubriu ukli ublay wang ubriu ulang ayu ba mekmi yau ubriu ulang ayu ba mewan kmi yau ubriu ulang ayu ba mewat yu melabu yu hapo ya ka kerjan play tang kendiat bat mela penkop hu ka bor bon sin shar ike baro ke ba mela bu bet akan ka slap tai kata akan ka kerjan ka jonga ka jopi ko ki pat ba ki ke jonga na ko ban pen kan mau bangi joni kata ka kerjan ka bau play ulabu hangi enrei lada mangi ngem snotu ba play kata ka kerjan ka bau play ula aya ula punya peringan lagi merasau kejap ula punya peringan lagi lagi sim ki baher ki medon ki tapnyang ula aina kata ke kerdan tang hapok kendiat ya u barbangan sinsha habanga di no yang kata hop kajma ka hop long try bangan jit yu MLA le MDC ka hop ka bangan kena ka dorbar ka hop ka bangan jit yu rang basnong ladang ala syumpun banya penno tang daga sansupa ka syahajar tang daga kiak siteng bilor tang baga bai tawai tang ga bai kot bai sla nganong ngila penhiar kerdan yang dia kum kimrat ngila penhiar kerdan yang dia kum kimrat ngimi persyo naga blangas nyang masikahan bat kum ta terter ta ai kengin community bangindang doni kata buram ga bor buble do penkop hangi ko ki pai babe ai bangin snutu bakum ki priu kan mau yem dei ban syap penbi